Khublei ïa phi baroh ki paralok kiba peit ïa kane ka video, bad nga pdiang sngewbha ïa phi sha ka YouTube channel ka jong nga, bad nga kyrpad ïa phi ba phin subscribe ïa kane ka channel lada phim ym pat subscribe. Bun ki paralok ba kiba kylli, hato i Bah Adelbert Nongrum i dang ïaineh lane i la phet na ka party VPP? Dei to ngin ïa peit ha kane ka video, u dang don ne em bad ka party VPP. I Bah Adelbert Nongrum kiba kumba ngi la tip ba u dei u briew ba ïaineh ha la ka nongrim. Bad u dei ruh u briew ba kren ïa ka jingshisha. Bad uba kren ruh shibun ïa ki mat kiba ïadei bad ka jaitbynriew ka jong ngi kum ki Khasi bad Jaiñtia. Bad ban ïada ïa ka burom jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad ha kine ki sngi ki por kiba leit shadien ngi ïohi ba ki don ki jingmih jong ki kynrum kynram hapdeng i Bah Adelbert Nongrum bad ki nongïalam jong ka party VPP. Bad dei na kane ka daw ba ki paidbah bun kiba la artatien, hato i Bah Adelbert Nongrum i la phet lane i nang don bad ka party VPP. Hynrei ha kane ka por ngan ïathuh ïa phi ba haduh mynta ka sngi kam pat don ka khubor kaba ong ba i Bah Adelbert Nongrum i la mih lane i la phet na ka party VPP. Bad ym don ruh ka khubor kaba ong ba ka party VPP ka la beh ïa i lane i la weng ïa i na ka party VPP. Hynrei haduh mynta ka sngi i Bah Adelbert Nongrum u dang dei hi na ka party VPP. Te ha kane ka por ngan pynkut noh ïa kane ka video ka jong nga. Ngan ai khublei ïa phi baroh ki paralok kiba peit ïa kane ka video. Blei un don ryngkat bad phi ba phin ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Bad khamtam ba nga kyrpad kumjuh ïa phi ba phin sngewbha ban subscribe ïa kane ka YouTube channel ka jong nga, khnang ba ngan lah ban pynmih shibun ki video nangne shakhmat. Ban kyrpad kein ïa phi na ka bynta ban im ka lawei, ban shngaiñ ki longdien ki pateng, ban pynskhem ïa ki longtrai longkynrad ha la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew. Sngewbha, ha kine ki por bad ki sngi ba nang wan, nang ïai bteng ruh ban duwai, ban kyrpad, ban pirat, khnang ba ngi kum ka seng ngin ym bakla ha kaban sei ïa ki kyrtong ban phah ha ka MDC kaban sa wan shen. MP, ngi la dep ban rai, ka shong tang ha phi. Bad ka bynta ka jong ngi ka long ba ngin leit ban tur kylleng kylleng ka ri Khasi Jaiñtia. Ngi ngeit skhem ba ngin ïoh ïa kita ki nongmihkhmat kiba long ki nongïasaid, kiba long ki nongthaw aiñ, kiba long ruh ki nongïalam. Lyngba ka election MDC bad MP, nga ngeit skhem ba ngin sa pyni shuh shuh da ka kam. U Blei u la sei ïa ngi saw ngut.